Thomas Thomas ka nambar 343. 343. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. My dear brothers in Christ, sisters in Christ Jesus, in today's first reading, we will hear from Solomon. Solomon, although he was endowed with wisdom, he was influenced by the thoughts of his own wives, and thus we find him turning to false gods against the will of God. Solomon, as a king, had many wives. It was a sign of prosperity and wealth. But then it was wrong that he was influenced by others and then turned against the will of God. By being a worshipper of false gods and thus falling into licentiousness, we find God reproaching him, and thus the division between the Israel and Judea happened because of his disobedience to God's command. This is a point of reflection for us as well as we join this Holy Eucharist. We know what is true, we know what is the expectation of the Lord on us. But there are moments that we are also influenced by the thoughts of others and fall into the wrong trap of sin. That is where the Lord will at times reproach us, chide us, and invite us to get back to Him. Each Holy Eucharist is an invitation for us to return to the Lord, to make our renewal once again, to make our commitment to the Lord once again. The Lord is inviting us to His loving friendship. Although we have been away from Him by our sins, the Lord is ready to take us back by His loving embrace. Let's bring ourselves to this altar, altar of mercy, where God reconciles us, reconciles with us. As we join this Holy Mass, let us surrender our sins, our failures, our shortcomings, ask the Lord to show us His loving mercy. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop. Nangba yn long kiba la kreh ban leh ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, ha phi ko hynmen ko para, ma nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat bad ka ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh phylla jong nga, da ka jingleh phylla jong nga, da ka jingleh phylla bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasuk katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ha phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ban ïasyllok map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To isynei, ko Trai, to isynei, ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. To ngin ïa duwai. To ai, ngi kyrpad, ko Blei badonbor baroh, ba da kaba duria barabor ïa kaei kaei kaba shisha bad kaba bit, ngin lah ban pyndep ïa kaba pynsngewbha ïa me ha ka ktien bad ruh ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule banyngkong. Ka jingpule na ka kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong 11, dkhot 14 haduh 13. Ynda u Solomon u la tymmen, ki tnga jong u ki la pynphai lyndet ïa ka dohnud jong u sha kiwei pat ki blei. Bad ka dohnud jong u kam long pura shuh ha U Trai U Blei jong u, kumba la long ka dohnud u Dabid u kpa jong u. Namar u Solomon u la bud ïa ka Ashtoreth, ka blei ki Sidon, bad ïa u Milkom, u blei thaw ki Amon. Kumta u Solomon u la leh ïa ka kam bymman ha khmat U Trai, bad um shym bud pura ïa U Trai, kumba la leh u Dabid u kpa jong u. Nangta u Solomon u la tei kawei ka jaka kynjang na ka bynta u Kemosh, u blei thaw ka Moab, bad sa kawei pat na ka bynta u Molek, u blei thaw ki Amon, halor u lum uba mihngi na Jerusalem. Bad u la leh ïa kane na ka bynta ki tnga nongwei jong u baroh, kiba la thang jingibih bad kiba la kñia ha ki blei jong ki. Te kumta U Trai u la bitar ïa u Solomon, namar ka dohnud jong u ka la phai lyndet na U Trai, U Blei ki Israel, uba la pynpaw ha u arsien. Bad u la hukum ïa u shaphang kane, ba um dei ban bud ïa kiwei pat ki blei, pynban um shym la rakhe ïa kata kaba U Trai u la hukum. Namar kata U Trai u la ong ha Solomon, namar kane ka la don ha ka jingmut jong phi, bad phim shym rakhe shuh ïa ka jutang jong nga, bad ïa ki aiñ jong nga kiba nga la hukum ïa phi. Ngan sa knieh noh da shisha ïa ka jinglong syiem na phi, bad ngan ai noh ïa ka ha u shakri jong phi. Hynrei namar jong u Dabid u kpa jong phi, ngan ym leh ïa kane katba phi dang im. Tangba ngan knieh noh ïa ka na ka kti u khun jong phi. La kumta ruh ngan ym knieh noh, ngan ym knieh lut ïa ka hima, hynrei ngan ai kawei ka jait ha u khun jong phi. Namar u Dabid u shakri jong nga, bad namar ka Jerusalem ïa kaba nga la jied. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 106, ka nambar 797. 797. Ka antiphon kaba ar, ka dkhot kaba 34, 37, 43 bad 44. Kynmaw ïa nga, isynei ïa nga, Trai, namar jingïeit lypa. Nangta kin shym pynkhluh nongshun kumba hukum U Trai. Ki la im lang bad ki pynban ha ki ki shai kai. Sha ki blei tang ki ïaleh pyrshah ïa ban mane blei. U ksuid ki kñia ki khun shynrang, kñia sa ki khun kynthei. Kynmaw ïa nga, isynei ïa nga, Trai, namar jingïeit lypa. Kumta ki la pynjnit lade da ka leh pop leh sang. Ki leh puja U Trai naduh ba u nyngkong ïa ki. Bunsien u map te kam bunsien ki pynbitar ïa u. Hynrei u nang ïai shai ïai map haba ki khang ha u. Kynmaw ïa nga, isynei ïa nga, Trai, namar jingïeit lypa. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia, bai Alleluia, bai Alleluia ïa U Trai. Da ka jingsngewbha ïa ka ktien kaba la sngewthuh na phi, kaba don bor ban pyllait im ïa ki mynsiem jong phi. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia ïa U Trai. Bai Alleluia, bai Alleluia, bai Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me, ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ïeng bad u la leit noh sha ka thaiñ Tirus bad Sidon. U la leit rung ha kawei ka ïing bad um shym la kwah ban tip mano mano ruh. Pynban um lah ban rieh. Hynrei mar kumta hi kawei ka kynthei kaba don ka khun barit kaba don ïa u mynsiem bymkhuid, ka la ïohsngew shaphang jong u. Ka la wan bad ka la dep rup ha ki kjait jong u. Kata ka kynthei ka la long ka Grik, ka nong Syrophoenicia. Ka la kyrpad ïa u ban beh noh ïa u ksuid na ka khun jong nga. Hynrei u la ong ha ka, Ai ba ïa ai bam shuwa ïa ki khun, namar kam long kaba dei ban shim ïa ka jingbam jong ki khun bad bret ïa ka ha ki skiew. Hynrei ki la jubab ïa u, Hooid ko Trai, wat ki ksiew hapoh ka miej ki bam ïa ki lyngkhot lyngkhai ba bret ki khun. Te u la ong ha ka, Ba phi ong haduh kata, to khie leit suk sha la ïing, u ksuid u la mih na ka khun jong phi. Kumta ka la leit phai sha ïing, bad ka la shem ba ka khun ka thiah ha jingthiah, bad u ksuid u la mih noh. Ka Gospel jong U Trai. My dear brothers and sisters in Christ Jesus, this last two days gospel passage, we were reflecting what defiles a person. Ha kine ki sngi, ki ar sngi, ngi la ïohsngew shaphang ka gospel kaei kaba pynsniew ïa u briew. Gospel clearly narrated to us that it is not what goes inside of a person that defiles him, rather it is what goes out of a person. Ha ka gospel, ïohsngew, kam dei kaei kaei kaba habar, hynrei ka dei kaba shapoh kaba pynsniew ïa u briew. So it is not by doing lots of pious practices like visiting the church, doing lots of prayers, other things that we are able to win Christ. Rather, it is by having Christ within us. Da kaba don U Jisu ha ngi, ngi lah ban long ki briew kiba bha. We may be having a lot of pious practices, yet if we don't have Christ deep within us, all our practices are meaningless. Ka myntoi jingïaseng, ka jingduwai, lada ngim don U Jisu ha ka jingim jong ngi. Now we have heard of the Jewish practice of washing the feet or washing the hands before eating or when they return from a journey. Ka jinglong jong ki Jiw ba ki sait shuwa ïa ki kti shuwa ban bam. They do this because they believe that when they go out in the market, they may get in contact with the Gentiles and then come back defiled. That's the reason why they do this ritual washing. Ba haba ki leit sha ki ïew ki hat, ïoh ba ki ïa pyndiah bad ki Gentile, dei na kata ka daw ki sait shuwa ïa ki kti jong ki. So by doing this, they were keeping the Gentiles out of their company and they were sort of, you know, treating them as untouchables. Ki kheiñ ba ym long kaba bit ban ïa pyndiah bad ki Gentile. Ki song, ki kheiñ ba ki long bym bit, ba ki long ba khraw. So in today's gospel passage, we find Jesus moving to a Gentile area. Te gospel ba mynta ngi ïohi bad ïohsngew ba U Jisu u leit sha ka jaka jong ki Gentile. Jesus, being a Jew, by entering this region of Gentiles, was in a way bringing down the division between Jews and Gentiles. Jingleit jong U Jisu ha kane ka jaka Gentile ka wanrah ka jingïapait ïapra hapdeng ki Jiw bad ki Gentile. U ïohi ïa kane. Jesus broke down the wall of division between Jews and Gentiles. Te U Jisu u ïaleh ban pyllait noh ïa kane ka jingïapher jingmut hapdeng ki Jiw bad ki Gentile. That's why today the gospel is preached all over the world, not only just to the chosen race of Jewish people, rather it is the word of God is preached to the entire world. Ka gospel ka kren bad la pynbna ka gospel ha kylleng ka pyrthei. Ym dei tang ïa kino kino ki jait briew, hynrei ïa baroh ki jait briew. Today we have a gospel preached in almost all the continents, Asia, Africa, in all the continents we have the gospel reached, because the gospel is not meant for one group of people alone. It is meant for everyone. Te ka gospel la pynbna ha bun ki jaka, ki Asia, Africa, namar balei ym dei, ym shym la pynbna tang ïa kawei ka jait briew, hynrei bun bah ki jait briew. Now, as Jesus entered this region, as he entered a house of a Gentile, the scripture clearly says he did not want anyone to know who he was. Te katba U Jisu u leit sha kine ki jaka jong ki Jentil, um kwah ban tip ba u dei uei. So Jesus did not want to reveal himself there because people did not exactly understand who he was or what was the purpose of his coming. Namar ba ki briew jong kane ka jaka kim sngewthuh U Jisu u dei uei. During the miracle of the multiplication of loaves, he revealed that he is not a miracle worker. He revealed that he is the living bread who will guarantee us our eternal life. Ha ka jingpynkylla, ha ka jingleh kam phylla ïa ki kpu, U Jisu u khlem pynpaw ba u dei uto u nongleh kam phylla, hynrei u dei uto u kpu ba un hiar na bneng. But the Gentiles who witnessed this miracle, their idea was that Jesus was merely a miracle worker or a healer or a miracle performer, nothing more than that. But Jesus wanted them to understand that he is not a mere miracle worker, rather a God who is living, who is the bread of life, who will guarantee us, who will give us eternal life. U Jisu u kwah ban pynsngewthuh ba um dei uto u nongleh kam phylla, hynrei u kpu ka jingim ba wanrah jingim ïa ki. Even today, Jesus reveals himself only to people who will understand him as the living God, the living bread, which is available for eternal life. U Jisu u kwah pynpaw ha ki ba u dei uto u kpu ka jingim ba u lah ban ai ïa ka jingim bymjukut. So this is where we see a woman, a Syrophoenician woman, comes to Jesus. Te ngi ïohi ba ka briew ba na Syrophoenicia ka wan sha U Jisu. She was a Greek by culture and she was a Syrophoenician. That means, in all the ways, she was a Gentile. Te ka long ka Greek baroh ka long ka Jentil. So now she knew, you know, apart from all other Gentiles, this woman knew who Jesus was. Te lait na kiwei pat ki Jentil, kane ka briew ka tip U Jisu u dei uei. As per her, Jesus is not a mere miracle worker or a healer. As per her, Jesus is the bread of life who will guarantee her eternal life. U Jisu um dei uto u nongleh kam phylla, hynrei u kpu ka jingim ba ai jingim bad ba ai jingim bymjukut ïa ki. Of course, her knowledge, her faith will be tested. That is what we will see in this episode. Ngi ïohi ba ka jingngeit jong ka la shah test, lane shah jynjuh. Now we find this woman falling at the feet of Jesus. Te ngi ïohi ba kane ka briew ka dem ha khmat U Jisu. Now, falling at the feet of someone's feet would mean that the person worships that person. Haba ngi dem ha ki khohsiew jong uno juno pynpaw ka jingmane jong ki ïa uta u briew. So one who worships will have the trait of the person whom we worship. Te uno uno u briew uba mane, uba dem khohsiew, un pynpaw ka jingmane lane jingsngew ïa uta u briew. Say, for example, we have fascination for some cricket players, football players, or some film stars. Te ngi don ka jingsngew jingitynnad ïa kine ki nongïalehkai cricket lane ki nongïalehkai football. So when we become their fans, this is in a way we become their worshippers. Haba ngi kylla long kita ki nongkyrshan, ngi kylla long ruh kita ki nongmane ïa ki. So people who are worshipping will try to imitate the ones we worship. Te kito ki briew kiba itynnad ïa ki, ki kylla long kita ki nongmane ïa ki. We will pick up their mannerisms, we will pick up the way they talk, we will pick up the way they approach people, we will try to have their style in all that we do. Te kin kylla long kita ki nongbud ïa ki, kiei kiei ba ki leh ki pyrshang ban bud ïa ki. So you may notice that, you know, this so-called preachers of the word of God, they all have similar style of preaching. Why? Kin long bud thik pa thik ba ki leh, long kajuh ka ïasyriem kumba kita ki nongpawnam ki leh. It's because they imitate the style of preaching of Jesus, whom they worship. Kumjuh ruh ki bud ïa ka jingïalap jong U Jisu. Sometimes we don't have the body language of Jesus. Sometimes we don't conduct ourselves like the way Jesus does because we don't really worship him. We only have devotion to him. Bun sien namar ba ngim shym la mane ïa U Jisu, dei na kata ka daw ngim lah ban leh kumba U Jisu leh. A devotee is different from a worshipper. U nongmane u ïapher na uta u ïa U Blei. Now we find this woman falling at the feet of Jesus and requesting him to heal her daughter. We find this woman falling at the feet of Jesus and requesting him to heal her daughter who was possessed. Ngi i ba kane ka briew ka dem ha khmat U Jisu, ba kyrpad ïa U Jisu ban pynkoit ïa kane ka khun jong ka. And now we find Jesus responding to her in an offensive mood. He says, "It is not fair to take the children's bread and throw it to the dogs." Te U Jisu pynphai ka ktien kaba kham eh ba u ong ba kam long kaba bha ban shim ïa ki jingbam jong ki khynnah ban bet sha ki ksew. So now we find Jesus calling her dog. Ngi ïohi ba U Jisu u khot ïa kane ka kynthei ka ksiew. Jesus, in fact, called her dog. U Jisu u khot ïa ka ka ksiew. Why? Balei? Because, you know, Jewish people, they considered Gentiles as dogs generally. Namar ba ki nong Jew ki kheiñ ïa ki Gentile kum ki ksew. But yet, though Jesus was a Jew, it was not expected of Jesus, though he is a Jew, it was not expected of him to call someone as dog. Wat la u long u Jew, um long ba bit ban khot ïano ïano ki ksew. Still, we find Jesus calling her dog. What is the reason? Hynrei ngi shem ba U Jisu u khot ïa kane ka kynthei ka ksiew. Kaei ka daw? You know, Jewish people are said to be the chosen race of God. Namar ba ki nong Jew ki kheiñ kita kiba la jied jong U Blei. So they became chosen people by their very birth as Jews. Ki long kiba la jied jong U Blei da ka jingkha ïa ki. Now, others, those who are not chosen, the Gentiles, they can also have the same status of the chosen race by their faith. Kiwei pat ki bym shym la kha tynrai ha ka Jew, kim lah ban long kita kiba la jied jong U Blei. So Jesus denies, or Jesus calls her dog, saying, "You see, if you think that I am only a miracle worker, if you think that I am only a healer for you, then I can't do this for you. I can't do this healing for you." Ni ka pyni hangne ba U Jisu u ong ba lada kane ka briew ka kheiñ ïa U Jisu kum uta u nongïaleh kam phylla, kam lah ban, kam long ba bit ban pdiang ki jingkyrkhu lane jingpynkoit U Jisu. That's why Jesus says the same bread given to the chosen race cannot be given to the dogs. Namar balei u kpu ki briew ba la jied kim lah ban ki jingbam ba ki briew ba la jied jong U Blei lane haba ai jingbam ki lah ban ai kitu ba nabar na ka jait Jew. Because the Gentiles do not understand Jesus as the living bread or the one who will give us eternal life. Namar ki Jew, namar ba ki Gentile kim lah ban sngewthuh ïa U Jisu kum uta u kpu lane uba ai jingbymjukut ïa ki. So today also we have the same bread available to us, the same food prepared for the chosen race is available to us in the Holy Eucharist. Te ha kine ki sngi kumjuh ngi ïohi ngi shem u juh u kpu ba ai ïa ngi iwei pa iwei, ba lah ban ai ngi, ba lah ban rah jingim bymjukut ïa ngi. So this Holy Eucharist will become an experience for those who understand Jesus as the living bread who will give us eternal life. Te ka Eucharist bakhuid ka long kaei kaba wanrah ngi ban sngewthuh ba U Jisu u long u kpu ba wan hiar na bneng ba lah ban ai ngi ka jingim bymjukut. So if we are coming to the Holy Eucharist only to get some healing, only to solve our problems, then Jesus cannot reveal himself to us in the Holy Eucharist. Te lada ngi kheiñ ba U Jisu u lah ban ai jingkoit ïa ngi, tang ba U Jisu u lah ban ai jingkoit ïa ngi haba ngi kyrpad ïa u, ngim lah ban ong ba U Jisu u long uba kpu ka jingim. Now Jesus calls her dog precisely to insult her. U Jisu u khot ïa ka ka ksiew ba ka ban pynsngewthuh ïa ka. Because Jesus knows very well how she would respond to that insult. Namar ba U Jisu u tip ba kane ka briew u la tip ba kumno kan ong ha U Jisu. You know, the Lord will give sufferings, tribulations, problems and difficulties to those people who he thinks can handle them very well. Jesus will give rejections, problems, difficulties to those people who he thinks can, you know, go through all these meekly. So we find this woman accepting this insult, going ready to go through that sufferings because she has that great faith. Te kane ka briew ba ka don ka jingngeit kaba khlaiñ, ka pdiang ïa kita kiei kiei baroh. So when sufferings, rejections and problems come into your life, don't ask, "Why this in my life? Why not in the lives of others?" Te haba ngi shem ki jingeh jingjar, ngi lah ban kylli balei ki jia kiei kiei baroh. You know, Jesus will win the hearts of some people, maybe by giving good things. In the case of some people, by giving them hard times and rejections. Depends on our response, depends on our conviction. When the Lord knows our capacity, He will give us really whatever we need according to His expectation on us. U Jisu un ai ha ngi haba ngi shem jingeh jingjar, haba ngi kylla ba mut, haba ngi phah shisha ha u. Now this woman says, "Even the dogs eat crumbs from the master's table." Te kane ka briew ka ong ba, Kynrad, wat ki ksiew ki bam ïa ka jingbam ba hap na ka miej u Kynrad. She admits that she is a dog and she is not in a position to ask for more like the other chosen race. Ka sngewthuh ba ka long kum ka ksiew, bad kam long kaba bit ban pan ei ei kumba long kiwei ki la jied jong U Blei, kum kita ki Jiw. She was ready to be satisfied with the mere crumbs from the master's table. Ka pynïasyriem lade kum ki ksiew kiba ap ïa ki jingbam ba hap na ka miej jong u Kynrad. But we find Jesus inviting her to the table when she exhibited great faith. Te ngi ïohi, ngi shem ba u Jisu u khot ïa ka. The same multiplication of loaves will happen again in a Gentile area where she will be fed. Te kajuh ka jinglong, ka jingpynkylla u kpu u Jisu, ka jingleh kam phylla jong u Jisu, kumjuh ruh ngi shem ha kata ka jaka jong ki Jentil. And finally, we find Jesus rewarding her faith by healing her daughter. Te ngi ïohi ba u Jisu u wanrah, u ai buskit ïa ka da kaba u pynkoit ïa ka khun jong ka. As she reached home, she found her daughter well again. Te katba ka leit sha ïing ka ïohi ba ka lap ba ka khun jong ka ka la ïoh jingkoit te. So this shows that Jesus has even power over distance. Te ngi ïohi ba u Jisu u don bor halor kiei kiei baroh. We have at another episode where a centurion goes and kneels in front of Jesus and asks for healing his servant. Ngi ïohi ba u shakri u kyrpad ïa u Jisu ban pynkoit, hynrei ynda u leit sha ïing u lap ba u khun jong u u la ïoh jingkoit. So we have to believe in the power of Jesus over distance. While we are seated here in this chapel, attend the Holy Eucharist, our prayers are going to be heard. People sitting elsewhere, maybe in our families, maybe in our communities, in our societies, people who are suffering can experience healing, provided we have that great faith. Te haba ngi don ka jingngeit kaba khlaiñ bor, haba ngi duwai hangne ruh ngi lah, kito ki briew ba na jngai ki lah ban ïoh jingkoit, lada ngi duwai na ka bynta jong ki, lada ngi duwai da jingngeit. What is our faith? It is not that Jesus is merely a miracle worker, a healer, or a problem solver. It is the faith that Jesus is the living bread who will give us eternal life. Kam dei ba u Jisu u long uta u nongleh kam phylla, hynrei ba u Jisu u long uta U Blei ba lah ban ai jingim bymjukut ïa ngi. Nga ngeit ha U Blei, Jisu Khrist, U Nongwei jong ngi, Trai jong ngi Jisu, u soti, Pilatus, la sngapna ïa u. U la kiew sha bneng, shong ha ka Blei ba don bor baroh. Nangta un wan bishar ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingwan doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 365. 365. Blessed are you, God of all creation, blessed the fruit of thy womb, Jesus. Blessed are you, God of all creation, Jesus, our spirit children, blessed be God forever. Jesus, we praise thee to you, Lord God. Wash me, Lord, from my iniquity, cleanse me from my sin. Ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me Trai, ngi wan ainguh ïa me. Ngi wan ainguh ïa me. To duwai ko para ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba biang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Na ka bynta ka jingñia kaba ka burom ïa ka kyrteng jong u, ka jingpyndoh ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi wanrah sha ka duwan jong me ko Trai ïa kine ki jingai da kiba ngi shakri ïa me. Katba me pdiang ïa ki ha ka jingsbun jong me, to pynlong ïa ki ka sakramen jong ka jingsiewspah ïa ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kynduh ïa la ki dohnud. Ngi kynduh ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ka man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist, ka ktien jong me, da ba me la thoh ïa kiei kiei baroh, ïa ba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid bad ïa uba la ka na ka theisotti, katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la phiar la ki kti haba u la shitom, nangba un bthang noh ïa ki saite saitkum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, ryngkat pyrthei ki daw da ka burom jong me. Rai Hosana shajrong, Rai Hosana khlem Rai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, ryngkat pyrthei ki daw da ka burom jong me. Rai Hosana shajrong, Rai Hosana khlem Rai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, te pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjir halor jong ngi, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ïa jingïaid jong me ko Trai, ba ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim, ngi da ainguh aidam namar me la ïatniew ïa ngi kiba ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la kloi noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ban ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei, U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to wam ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi wam ïa ki sniew ïa ngi. To lam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to kylla ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, lyngba da ka jingïarap ka jingisynei jong me. Ngin leit barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap mih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me: Ha jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, Ma me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïathuh ïa ka Daka jingsuk iwei ha iwei pat. May the Spirit of the Spirit. Ko Khun langbrot U Blei, me ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, sngewthuh ïa kiba la khot sha ka jingkawai jong u Khun langbrot. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me ba la mon ba ngin ïoh bynta ha uwei u kpu bad ha kawei ka khuri, to ai ha ngi, ngi kyrpad, ba ngin im ha kata ka rukom ba ynda la pynlong ïa ngi kawei ha u Khrist, ngin shisha da ka jingmen na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit bad pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka nambar 530. Kam jong me kiba U Trai, ba mynta ba junom. Kam jong me kiba U Trai, ba mynta ba junom. Ka mariang ka pynbna ki kam bha jong me, nai bakhlur bad ka sngi kam bylla jong me. Kam jong me kiba U Trai, ba mynta ba junom. Kam jong me kiba U Trai, ba mynta ba junom. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.